Plie Paidbah ro ipinang sobhai phi chakiyit khmi batki khubor baman kasngi Myntri ka Tnad ka Koit ka Khiah uba AL Hack menta ka sngi ha ka jingdon lang u MLA ka Than Milliam constituency uba Hamlet Son Dotling ki Nongtray Asha ki Aganwadi u DMHO ka East Khasi Hills bat ki Nongkit kam ka Dorbar Shnong Lyngkien na Lor kiwe ula Plie ya ka Lyngkien Sub Center ya ka jaka balatay ya ka Lyngkien Sub Center la ais ngobha daga Dorbar Shnong Lyngkien bat ya ka Sub Center lamang hausnem arhajar khat lai bat la sedang ban pentray bat pendep hausnem arhajar khat lai da uba MA kharmudai kum u contractor ha ka jinglut ka ba arpusan point khandai pu arlang kani ka Sub Center kan ai jingmentoy ya kumba nyoteli kisnong kibadon kumba khandai spatam kilong yeng hapo kani ka than habakren hakatega sngi uba hek uloong balabun sien u MLA kathan uba Hamlet ula jupen ken mau na kabenta ban pleno e ka Sub Center Henry na mar badang perking palat na kabenta ban yada na ka jingpang COVID khat khandai bat kiwe kidaw lapin sange shuai ka jingple tat hadu menta ka sngi kani ka jingple no e ka Sub Center ka de ka jing ice ngobha Christmas ya ki Paidbah nong shong shnong ka than na ka benta ban yu dawai e ki Paidbah kham tam ya ki khulung bat ki long kami laong uba hek ula pen kan mau ba na du bawanja ka klam COVID khat khandai ka jilla klayo i ba bon kilong kami ba armet bat ki khulung ki bala khlat bat na markata don kam ban wan ra kilat aijing sumar kham jan shaki Paidbah na lor ka ni uba hek ula kentui ki long kami long pa ban shim Khiah ka Koit ka Khiah jong ki khulung bat ki long kami ba armet ban lat na ki jingja ba sngosi uba Hamlet Son Dotling loong baka jingtmu ban pentray kam no ka Sub Center ka day na kabenta ban ai jing mentoy ki Paidbah haki buon ki liang kham tam hakaliang ka Koit ka Khiah uba Hamlet uloong ru ban kintio no ka thlong PHC sha ka CHC kani ka Sub Center kan sedang tray kam no na du menta ka sngi khnang ban pensuk ki Paidbah ka than kham tam ban ai jing sumari ki khlung khna bat ki long kami na lor kani uba Hamlet ula kentui ki Paidbah ban shim kabu ban pendan kami ki jaka sumar nadu ki Sub Center hadu ki CHC na marko sorkar ka kwa babaro ki Paidbah nong shong shnong ka jilla kindon ya ka met ka phat ba Koit ba Khiah na kalyang i doctors haba ai jingkran hakani ka sngi ilaong ba kani ka jingpli ka Sub Center ka longkum ka jing ai ngobha Christmas ki Paidbah nong shong shnong ka Than Milliam Lyngkien ilaong ru ba kani ka jingdon ka Sub Center kan ai jing mentoy ki Paidbah kham tam na kabenta ban ai jing sumar ki long kami ba armet bat kumju ru na kabenta ban ai tikna ya ki khlung khna na lor kiwe ki jaka ai jing sumar yo pada ya kini kalat apa terkam no ya kini ke Sub Center ni po Lyngkien dengan sauderu banai ke jukublai ke bakar pang jongan dan yang jong ya ke sorka ke barem ke balino ke bala banora ini ke Sub Center hani po Lyngkien nomor ba ke jitu ke dei ke babha dei nadu wajah khalai hadu manta ke Sub Center ni kam shumlala ban terkam kata kalau marba kan terkam kum nulam ladam padan ki kinong tray mo klem dadan ke kapus ban sanction ki kanam la ban terkam dan rei hadir pada nak yang mengi don mengi pada kabor jing sungkha kaptam jong iba lek ibang ikram nga yon kam ruban pengloi ban yo sanction kapus ban taki patri ni po ban syakri di ka sentar ni tinggal yo ya INM bat wi chukida tinggal skoro kada ke pembet nak yang jong ka Dorbar Shnong ba kasnong ka kwa ba kilabu tlay long Dorbar ki ambaki kwa ban nga shor kinyo ban don ki wen ki dong ki bakar rekomen ka Shnong ban yo ban teh ni dia kataru nak liang ki kum ka Dorbar Shnong wat num khosla iro ya di ngasa Khiah ngasa gran bat I minister ni kapor ngin thola kumno pada banirap nam tak jaga kwa jong Shnong nomor nak liang jongi ka health department ngi kwa ban teh rangkat bar Shnong nomor bah ngi betre rangkat kamur ke jingdon jung sentar kan long ke jimentoy kam tam me dalam taki Paidbah nang Shnong jong Lyngkien ini kinyot lik Shnong bakam juga dik Shnong pemarjan ngidan bak ngi dik Shnong kanawrim sado kidi Milliam senyong ru kidi Sub Center ni kan irap namta ka jongki di kabangan dokumen ya kalong ba kadi kesentar gradon mutaski lapli bakkan terkam no
Martin tang la Plie ke sebentar hab kedua menjuran kinos menjuran ki Myntri te kamen to yeru ya rimtaski la Plie kani barki INM ri lodah ni kemud kasang ban terkamno tikani ngai skam kan a jingrap sibone nam taki khlung ki dan kami connection ki ba pher ki ban let na sebentar ba kerpang ru nam taki ni ki long kami ki ba armet ki dan kami ya ke jingpek jing sumar ke jimi ang yang jong ki doktor barki nos ki bel pet ni ko sebentar di kawi nga chu Khiah marba mana menin ngasing rangwan nang ten po milim luom ban Plie ki atli ki school ki ba yang layak ban pesang te ngayo ban ikran bat i video di ngayo ka feedback ba ki ka don ka jingyap jong ki jingyap ba jong ki klong po ka milim luom jong yan te di ka long ikran doktor ibri abri ka jingyap di klong pelong ba arngot hak si panai dikedi kelong ke ke ba isong Khiah nak yang jingi bar imkwa mo amar ba pi ki long mi pla pun ni kun pla di ban khang ni kwa ba pen khai ki kin Koit kin Khiah kan san kan plum im kwa ba kin kha no nen pathe di la kata ba de la ki mi sumar ki mat jaga ju sumar kalong ka be pa de tingi skam ba ke ba kum kini ki sentar ki bangidon marang ti po milim thlong rup idon ka sub sentar di ni po Lyngkien dan kini ke sebentar pi pa iban rusong pendon kam ya kini ki jika jing sumar tha kunang ini ki sebentar tha kunang ki dispensary tha kunang ki PHC ki hostel ba per nam to pi pa iba dara pi pa iba pa de pe mon chikini ki jika jing sumar pa de kalong len ju pasang jungi mi kwa ba ki break ni ki ba Koit ki ba Khiah ki kwa ki break long ba pet ki ba biang nakara wat senran wat numbu don kadu tu jiso one chipok jika jing sumar pinyo ke jing batai naki nurse naki doktor bat ki ashar ki bayar don ba kum sim Myntri banirap one wadum surai malak ha kurang ini jika nam ta jung pi dan pi pimwan ching jika jing sumar tikalong leno dan nakadau ini ki infrastruktur ki banglasna kini ki dong trejing don report kana ki jishri ki bahatam nam ta ke jung pi hoi ulah ni po subsidar pala beneng doktor ndai kini beri hapo jempet jong kapom luom PSC tudan bok kapom luom bat hang ni dang ya jan pha datran ndu ka case ka blong emergency ru ngathagi doktor klak bonwan emergency case ka kham Khiah ka jing pang nam tai ru tasuptik inos ki enem nang ni hang tei lawan sipam mer doktor iem nur i basmat basting babe ba dekadau pinon kam yek ni ka jaka ka bak sarkar la staff dang namta ka jong pi din war bangi ko ba ka Koit ka Khiah ketika priority jogi ke sarkar main kuat pan IP ki Paidbah kila trilang pi ki Paidbah trilang snong trilang dengan jogi sarkar kemudian ke bawah hatam inyo ya ke sakri nang baki ki infrastruktur ke per ki ba let ang yang jong ke sarkar ke jogi di hakbade ba ketika benta maraba ka konstitusi ke bangang khidmat pemilihan asyum Khiah ke babon ba ki benta la ke yang nak long yang jo SWOT ski division ber ka hel uri ke ke priority ke ba ngabu ba khidmat margi kwa baki dong sestong jo konstitusi kamtam kini kibri ke Koit baki akrat di ngala persang ru mentala nudu banga job ngala jukran bun sen bat i ba hek mesang amba kerja unu juga tinggal kwa ban penorlong no ban kendi kerano sia ketika thlong sebentar sekapi si kini kerja unu juga hangdei po milim luom kini stong plahe ki Paidbah ki labon ki stong ki babon bagi lo atat sebab tu ka jika hangdei di nomor balarang iyo sekipi siang te po milim tolong kan long ke jingrap ko kraw kamtam nam tai Paidbah milim jogi milim luom bagi Paidbah bha po stong nok ko sun siru ke jan ba ketik stong ma nai te po tolong di yakini kla tristom di mutang singi yo ban seskatu di por yo ban upgrade yo ban pleno ya gani ka Lyngkien sub center kani ka Lyngkien sub center kani ka jaka ban ai dawai ngamkua batang hadin katu ka diski dan la Plie ka jaka ai dawai kala ka long ba ka jaka ai daw ngamkua ban long ka jaka ai daw lalu ru hadin katu ka di dan long ka jaka ai daw segi snong ki thau segi seng malang ki salong ka jaka wa daw ai bagani ka jaka gamdai belong ka jaka ai daw ba ka jaka wa daw dai ka jaka ai dawai ni la pensai bhai lokal beli jong pi bagani ka jaka ban ai jing sumar buon bahagi program jong health department buon ba ki bani ban ai jing sumar ka jong pi kum ki immunization ki vaccination ki wei ni jing sumar
Kamtam lele yung ki ara ki long kami ba armet mo. La batay ru yang mende spang ki jing klat no jing bon ki jing klat ki klung ba kha. Hapo ka ni ka jaka ba state Meghalaya hi jungi ba ko ka daw ka long. Ba mangi kum ka long yang long sem ngam om tang long kami. Mangi ku paro mo da perkhat ba teng ni igi ki long kami ba armet ringi lading perkhat syung ni pentrish to miki. Ni klat no ka shisha de wa kira fi ka shisha. Bo i long paro ni bandon ki jing kli yala ka jong ki sem. Lalang imlong jing kli jong ki sem minum laban ai ki jing Khiah yang ki kimela jong ngim laban ai jing Khiah ki kon jong. To long ki bakit baba yang kalau ngim sem. Hangta pin yo shisha bagin dunai kata ka jing yap jong ki kelung le ne ki long kimela le yero induru agi ngim sem jongi. Tengah pengen mau biang sem tumai banwan la da ka kam renew la ka jong jingim tengen yang renew. Bangin pet scam ya ka ngim sem jong. Jadi mensium yang ni ka resolution. Baru stem arja arway, adi Melayu amat ko betul aji steng la kamboni yang ni. Tengah mungkin mau ya, bat ko bet rekat bengiru ang ni bedolang, bagi dia mensium yang resolution, kuno bentai ya kalau yang stem. Dia ka dokam bagi ka subsidar juga ka long subsidar battery kam, kemni ka subsidar banai daw. Bagi ju i ka balaong ba 24/7. Bagi dia kita tradisional nang ni cukidar, ENM bagi tradisional nang ni, but hagui ka pola dan ka ban upgrade ru siya health and wellness center kita le kata tambah depend on performance kumno ka perform jopi galon. Labi perform ba ina asu show. Kalau macuhi, aku bong blade dong ai ki brio kata poru ai ka talent. Why you don't buy si talent dan batap no. Don't buy our talent ki perun kam buy san talent perun kam ba show ai ka talent. Du blade dong asu show ai kata. Kacuru ang ni. Ladang ki perun kam si show ai ka talent ka bo blade lo ai ka di sub center. The performance jongpi ginang asu ek talents ginang plus so play tak plus multiplier ek talents jongpi tengenge dari jikta sistem jongpi bagadi ginam slam show hero ban upgrade ek asu head advance center to ai bagadi ginang jingger ku jingmentoy nang tak babon ki balang jogi Paidbah jong gani jongli snong bagadi jadru baga pomnom PhD doktor ginwan na teng bermenpet bagi donru ki program fair na ka banda ban ai ki sekri babiang berbapaka nang tak jing mentoy juga Paidbah jungi bagi Paidbah ke jungi kilong Paidbah ke basyait ke baklain ke bala ben tray ben kata ben yat ben yang ben donru ben long ru ba pahu ahai ke jing mujuki ngikit bok ke bang ru bagi jing tray sitom mujungpi kilong jing gurku ya ki kam ke jam bagi yang sem jungi baro dengan dum sim tani ke por ke bisibon ke sen ya ki rang ba snong ke trisnong bagi ya ka dorbar snong hi baro we jung Lyngkien ki bla sobha ya ni ke jaka ngilong ki brio bedun bak pa pok ke Meghalaya ke jungi bagi mereka mentiat ia jaka mencari ke subsendar PAC CST Paidbah ke snong ke riu simen ke keluar ban ai nak mentah ke development dengan you wat ke pencnai ke lenti ke sekian ke surok lu nak leleng PWD ke PHC ke Paidbah ke jungi ke longi berkeluar tu kata punya snok tilang ke sarkar ban ai ke jaka nak mentah teroi ke par nam tak ke jing bet jing biang nam tak ke jing development jong state ke jungi ti kubdai subon kubdai sia jango sa bersong no ngaru klam la hi menong klam ai ke Christmas ke kemen dengan banwan ni pi baro stang lesai ke mit in sayo ya ke Christmas ya ke jingwan jong nong penim ke jongi try jing juice chris nak ke banda ban warna ke jing bah ke jing sok jong